Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang sampai pi baro sya ka pati CTV. Kimat jongone ke janmet ke sengi balang lai Tarik Nailur arajar arsan. Kimat Khubor na ke Jylla. Ka academic session banengkong jong ke Kylleng Medical College. Na ke bentau senam arajar arsan arajar arpun riu. Kan sedang hakatayo bakhadu jong benai Nailur arajar arsan hadin bala yok diang ya ke jing menjur bat ke city yok jingbit na ke National Medical Commission. Ya kan ialah pentip dah menteri ketenat kakot kekia jong ke Sorkar Jylla ke Dr. Ampurin Lindo. Ka Ribhoi Youth Development and Social Organisation ka MPUF bat ke MPSO Women's Wing. Kila lek banjurip ya kidukan sya bat kidukan bam kibadon hanong po haba kila lap bagidon kidukan kibaleksi bat kim shim labut ya ki kendon ain bat kim don hiru ya ki kot kislag bobiang. Kumta kini gilai seng kila kang kerdap no ya ki harengkat kejing maham bakim day ban play kat ba kim patla ban lek khu. Kajing kilan met kebakat sau jong ke joint bilateral military exercise Maitre hapdeng ki sipai gari India bat ke Thailand kaba artio lenter kala sedang naduk ke Tarik Nailur ha ka joint training node umroi kabadai kejaka kabala krek kerpang kat kum kejuk bementa da kajing simenta shirham jong ke sipai Indian Army jong gari India bat ki Royal Thai Army jong gari Thailand. Kani kalong kum kajing pen krek pen yakun ya ki lek no bat ki nong shun ban pen ne ya ke shong suk shong san ban pen klan bat sam ya ki but bat ki jingkilan na baro artli kiri. Ka kerwak Khubor na u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District uba Vivek EM IPS kalong balapun kut ia kejing tokit da ka baong ba ka jing keno ba ka wei ka khna kala sya dung dau ternia inject naga terpeng ka mon jong ka hagi arngot ki brio ki bom itu ki balawan da ka skuti hajan madan student kamdai setia ka bajia shisha kumbala batai ha ka jahar bat kani ka khna ka shuthok ka kemi jong ka khna kam tre ban kren halor kani bat ka ong ba ka ngai ya ka ka ba ki pulit kilale Uway na ki Dr. Jongga Dr. H. Gordon Robert Hospital uba sumar ya ni kena ulaong bakidon ki ki ba omlong banya thu priu namarba ki de ki kam ki ba hap ban puri ka New Trap Integrated Territorial Organization kala keno baka don ka jersey pamsap ka bashir kai ba na ka incidental ses habasay madan ya ka jubab RTI balayo pdiang na ka office jong ka Directorate of Mineral Resources. U acting SIM jong ka Novo Soho SIM ship mula suspend yo acting Lindo jong ka kur paliar mau kerda like po Pyrthei uba Pai Borlin paliar bat haka khat arterik unai larpan uba Pai Borlin ula late ban ujor yakani syaka Khasi Hills Autonomous District Council. Shibanai tek hadin kata ka District Council galapan mi ya ka hukum ban penek biang yo ba Pai Borlin paliar kum u acting Lindo. U acting Lindo ula kena ba u acting SIM ula lek don bor marway klam ka jingtip jong ka Executive Committee jong ka hima bat ula shim ya karai ban suspend na kadaw jing ujor jong ki katto kaningut. Ka Rural Entrepreneurship Center kabadon hapo kasnong Sok Paru ha West Khasi Hills District kala syuyaisa kongreng haduk menta wat hadin baladep snai ya kani ka center nado usnem arajar arpuai ha kamang tengka kabalakot haduk arklor kendai pun riulak tengka ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongkhnum Circle hapo kajingilam u president uba Shanbor Rensyang kala lek ban tokit ya kani now Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba Garrett LNS Dykes ban panjung mencai halor ke jingpen slam ban pleno ya kani ka center ka Joint Action Committee jong ki Association boper ki Kali Torres hagani ka Jylla kila shim da karai ka peteng kaba naduk ka khan riu Tarik Nailur arhajar apsan kinom sya syu ya ki Kali Torres ki bawan na bar Jylla bakin kit ya ki Torres syaki jaka jengok ka boper ki badon hagani ke Jylla kani ka jingbat kali jongki kan sedang naduk ka por san bajim step bat kan yai beteng klempot tat haduk bak Sorkar kan jubab
ya ke jing dawa jong ki nong yalam kila kren shai bakim khang ya ki kali ki banabar Jylla bakin wan shilong nrei onom shapat bakin kit ya ki tourist sya ki jaka jong kai ba pher kinong yalam shnong jong shnong nongpo kentup ru ya kinong yalam jong nongpo region auto owners and drivers association bat katnat traffic jong nongpo police kila penlong ke jing jurep lang ya ki jaka penyeng kali khnang bakan nomora ke jing deng kali bat ke jing sya pentot kalai kawan jong ki pai ba hagani ke jing le jurep lai don lang rong ba shnong nongpo uba s mensong u officer na katnat traffic uba b thangkeu u vice president jong nongpo region auto owners drivers association uba tony shalla bat kiwe usamla aron tariang uba sa hapok se shalong uba mikmat na Jylla Meghalaya ulapan jing kersha nagi pai ba haga jinglet yakun haga ransan yako Mr. Cosmopolitan 2025 kabala ya chai hagari Thailand new samlau deiru bala job teng yaka global model India kabala long hau benai no pra arjar arpsau hapune entanya pai syakimat Khubor nak lengkari Menteri Ketenat Kampok Yeng jong Sarkar Pedeng Amit Shah. Ulapun kup buram ya ki pulit CRPF, ya ki pulit jong ka Chhattisgarh ki DRG, bat ke Cobra Battalion rengkat bat ki bahiyang sem jong ki halor ke Jylla ban pendep hok ya ka Operation Black Forest kawai na ke jingkhenra leno ka bahe tam haulom kere gatalu bat ki bentak hapo jong Jylla Chhattisgarh bat ke Telangana. Ka kalvakuntla kavita hagas ngi balang kala ino ya ke jinglong khot na ka Bharat Rashtra Samiti bat kumjuru kum ga khot jongka Legislative Council shisngi bau president ka seng uke Chandrasekhar Rao badairu pa jongka ula suspend ya ka na ka party Menteri Ketenat Textile jong ke Sarkar Pedeng u Giriraj Singh ula ong bu donjing mu ban bu hadu sanspa sanpautli ki procurement center Kylleng kari na kebentaban tiet yo kon pa na kinong rep hagador ke beritam haka ayom penya yo ya u kaban sedang nado ke Tarik jong risau u Presiden jaga National Conference u Farouk Abdullah ula khot bat wer ban penne biang ya ke jinglong Jylla jong ke Jammu and Kashmir hadin bala yo jing kershan naga Congress bat naga Rashtriya Janata Dal kadba ka Bharatiya Janata Party kala pen scam bak Sarkar Pedeng kan sa shim ya karai hakapor ke babiang sau hunyongut kiriu teman na Morbi Rajkot bat Jamnagar ha Gujarat kiba sakut hajan guru kun ha Uttarakhand naka dao ke jing ther jong slap bat ke jing tua khendo bat ki badangwan pai na Kedarnath kilala ban penkerya no sha son praya ka General Secretary jong ke Seng Congress kepada ke MP na Wayanad ka Priyanka Gandhi Vadra hagas ngi balang kala priang subha ya ke jing menjur kaba la apslem bhana ka benta ke jaka puli Dr. jong ke Sarkar ha Wayanad hagaba kala new ya ke ni ka kam ka kongsan bhana ka benta ke ni ka kinong yalam kaliang persya kila mi ban yada yo nong yalam jong Seng Congress upawan kera hadin baka BJP ka keno baudan artli ki voter ID card na ki constituency baper jong nong ba Delhi haka jing yakun persya yo drug ki pulit ke Jylla Assam kila yo kurup yo drug heroin uba shongdor kumba new point arklor tengka haka yo dieto bat kila kemru arngut kibrio hadin bala yo ya jing tip batikna na kitna sentiam Menteri Ketenat Rep jong Sarkar Pedeng u Shivraj Singh Chauhan unsalet sa Punjab hakasing palay ban bishar pnia ya ka jing julor ka bajur na ka jing slay hagani ka Jylla mentapan ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri Pyrthei unong yalam ka North Korea u Kim Jong Un ulayeng hasenda jong u Vladimir Putin u presiden jong kari Russia bat u Xi Jinping u presiden jong China kat bagi sipai kidang yai parade ha Beijing hagas ni balang kabadai ke jingya kendu ke benengkong ha pedeng kini kinong yalam na Pyongyang Moscow bat Beijing hadin nriu po nriu snem u menteri rang badu jong ke Singapore u Lawrence Wong Ubalawan jengok lais ngi kenti ya kari India ula lejbu sentiu hakmat udurmat jong Mahatma Gandhi Harajghat negasni kumba praspa sanpo hajar ngut kinong Syria kila wan pai na kiri bamarjan nadu ubnai nokpra
la ong katanat ka bakmi yaki nong Pedwere jongka United Nations hagaba ka Deputy Chief jongka United Nations ka Kelly Clements kala penkut ya ka jinglek jengok ka basan sni ya ka ri Lebanon bat ya ka ri Syria haba pen kesan baka India bat ka Germany kidon hapdeng ka jingye trelang Menteri ke Sarkar pedang bakmi ya katanat kambari US Jai Shankar ulaong bau khmi lenti ban penlong ya kajing kran bat uparlog jong nagari Germany Johann Wadelful halor kimat bapher unong yalam jong North Korea Kim Jong Un bat President kari Russia Vladimir Putin kila penlong ya kajing kran ha kasni balang ha Beijing kini ke arngot kinong ilam kila ye kenduk lang ha dia Utai State Guest House hadin ke jingi simenta ha ka military parade ke ba lalong ha Tiananmen Square ha Beijing ban rakhi ke jing da propose nem ke jing kut no jong thama ba Pyrthei ka ba ar house nem khat nais pa sausan kila pathai khubor jong kari Pakistan kila ye thu ba khat saungut ki breu kila yam But live san ngut ki wei pat kilaman sao ha jing betai bom ka bajur ha ha jing yalang pat ba jong ka Balochistan National Party ka balalong ha kuata ha sin ka beneng kong kari China ha sing balang kalapen I Pyrthei ya ki katto ka ni teli ki tiar sipai ba kham khalan bor ki ba kentop ya ki namding ki tiar electronics but ki wei ha ka military parade ka balalong ha nong ba Beijing kinong ai jing Arab hagari Afghanistan kila ye kendo jing halor ka jing thot jong ka mobile phone bat ka jing julor ki surok ban lek ai jing Arab ye ki breu ki bla shakta na ka jing kiu jumai bajur hagi babun ki Jylla jong kari Afghanistan President jong kari United States Donald Trump ulai yaiban biang ya ke jing ujor jong persya ya ka khai ke pateng jong ka India da ka ba ong ba ya ka jing yadai hapeng ka India bat ka US kalong ka ba no siliang la bon snap kito gelong kimat ko blai You can be laid back and yet never be late while others value money. Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.